Ngihaban kali gani. Kaya ka daw, kaya ka reason. Kaba pelong ya ka jing sikri blay. Hakaleng ki jaka ban pep ban kejit. Ya gani ka umpenyang. Kita don ka way ka daw ka ba kraw. Bat ka ba ni ka daw ka day ka ba kta ya ka riga jay benru yiki kam jong ka jing sikri bat i ka balang ka boboy. Bat ka ta ka day ka jing pensnya bahabriu. Ngam kwa ban kejit de ka ba pensnya bahabriu. Nakita ka ba nga pensnya bah. Ngam kwa ban kejit henry kamain jong alakum no kum nuro ngandai ban yo ya kan ka dur jong kan ka ding penying syarak siar. Keding penying syarak siar ya ka ba blay ulai ki instruction ha jong lom ha ka jingi kendo jong Moses bat ublay da ka jing slul rung bat ulayo I la play ki kemat bagenjam sim jong Moses la pen iu bat ndai tang ba pen iu la ai ru yu ko bor bon la ban bat ye ka e ka bo la pen I bat om don virus bala ban pelip amen ye ka e ka bo lu yo I ye ka e ka bala batai ha jong lo amen tik bai kit mau aka jing pulai bible jong nga yo I kumta Tik bayu kan mau, balhawa betai, nak bentar ke baj, sinai kata teberkel, kadai bat tik, don ke bad dunam don ke batam, haduk kata kadon ke jingla, bat kata kadai ke jingla, de ke jingai ke jong play. Ngaku aban ai men si me pigani por, dah pitilot hagi jingmut berkan, walai ken po yelde, walai pet po yelde ngamut banong. Amen. Andai habak wan ke jingai ke jong play, haga jingim, alang pi. Ngila ban ban, ngila ya ka ban puli, ban nyet se ka ba kam jeliu, ban siot fu, iki ba kenjam sem. Naga daw hang ni kai, siot fu ba blay uji iki ba bi, jong ka partai. Haba open pau ka skep. Hilong ready, naga bentakan ni ka ding penyek syarat. Amen. But siot nat ya ni ka tinggal jong tu ai ka ong. Hagani ka kitab Exodus. La batai ke jing batai. Ba Moses uhaban shna yagani ka taberkel bat yagani ka ding penting syarak sir. Pisiyong to haba ong ka taberkel ka day ka teu nakabenta ka temple. Ka bakran yaga met ka jong ukris. Amen. Bat ka temple ro ka teu nakabenta jongi namarba ngilong ka met jongi ka day ka jakasyong jong munsim ko jong blay kat kum nag city jong apostol nengkong korin nriul nong ko bakar kendai. Amen. Ka tabernacle ka kren ro nakabenta ka balang nakabenta ka jing shikri ka jongi nakabenta ka jingim ka jongi ai ngoyo blay na benta jong kata bat ha ka jingim ka jongi dei bandon ni ka syarak sir. Praise the Lord. Bat kay ka bang ako apan ni bigyan po ngisiyong to ba hakanika kamera hagabaka don ni ka syarang nganong ipi lerpin pet ba don ki windows leni ki jingkang ki ban ai jing shai ye ka kamera ka jing shai ka source jong ka jing shai ka dei bet na ka syarang ka dei bet na ka syarang don de ko way part ka source. Nena haka jing shikiri blay jongi ngakwa ban ong yepi oh blay don kam ngingim don kam de ko way pat ka sos ya ka bangin shempang haka bangi bam do kupu na mar ha persya jong ka ga ding penyeng sirak ka don ukpu kami haka bangi puli ka ting ka jong blay ngalong yepi ngim don kam pat ya ka way ka sos ki kon ki jong blay la pikwa ba try don kam yepi ngayo ye ki ski ki babon ki pulut por na ka bantaban wat ka way pat ka sos banyo jing shai banyo jing pen pau na ka ting ka jong blay babalay pim ngam yelu la na pim palaro anray song bet ha ka jing shai ka jong blay. Amen. Hallelujah. Mut ban ong am te mut mbo lai jing chikri de pim bo la bible study de dem chong ba ye yung de mto kam te han hap ti bp ka taw yung ka jing chikri ko to de ko sos de ka jing che ka yung Chris. Hallelujah. Amen. Kam ha ka te ka taw to rap pelut pori. Ni ba hai te yo jing pen pau yo jing che. Hallelujah.
Barkai ko ngaku ban peni pingin por. Pi ngisiong to ba nagani ka jing kai. Ngalap ba ublay umdon kam de wisdom jong gibriu. Nagbantaban penim ni gariba ka jet benreu. Umdon kam de jing siong start jongi de jing siong la jongi let it be siong to hang ne. Pin ai burom be namar ba de jing sha ge jong Chris. Ndai jongi. Handai kadai ke jong Chris. Ya roh yo try. Bangasiong tunat ba? Kadon kanika da kadai ke hukum ke jong ublay yau Moses banong bahapo jong kanika tabernacle kadon kanika ding penying serak siar bar ki serak ke jong ka kim dei ban lip hab ban tange ka hab ban cek ba bakam dei ban lip kata ka dei ke jingkwa ke jong ublay bar kanika dei ke serniu kata ka dei ke serniu bar ngakwa ban pi kadon ke jingkai ke bagenjam mesim ya ke jing ke jong aga jong pi ha ka jing sikri blay jong iro ka syarak jong ke jim ke jongi kam dei ban lip. Haleluya. Malaga pon ngimdei ban buri sekendong ban temo degi ege ke jing siau ba jong ke bertai ban pelip yala de Haleluya. Piapan kerja kita gege bawin. Namar ke jingko aga jong blai kedai. Ban teng shine sa. Praise the Lord. Ngan sengyat saya bakam jeliu. Ngan sapo syu agini. Rai tengini pait agini kapol. Kay gani kading penying syarak siar. Kading penying syarak siar. Ka ong ka babel. Kadai bahab ban tau ya ka. Daka ksiar ka banala. Daka ksiar ka banala. Kabamut keksiar kebalong pure. Keksiar kebalong pure. Ban kedai keksiar keban taruh kedai. Tang nak away keksiar kebomot. Kedai baik ke dekejuk baik keksiar teh. Keksiar kebahe. Nekejuk baik. Ndai ban pelengkot langkai ka. Rai nekejuk baik. Haleluya. Amen. Bat kadai keksiar kebanala, kebamut keksiar kebalong pure, kebamdon ke jingtok, kebamdon ke pengit haka. Hanrai barok kadai kebalong kebakoi. Bat keksiar kepisyang tok keksiar banala ke keren bayo Yesus. Haleluya. Amai pingi ki berita ngadang pengit. Hanrai Jesus Christ ubah kelempap. Praise the Lord. Bat ka Bible ko ong day ban tao de ka yikan ka ding penying syarak sia de ka ksiar ka banala. Bat haba tao ye ka ong ka Bible haban syok teli ye ka. Haban syok teli ye ka. Ya ka ye ka ksiar. Ka ksiar ka keren ro ye ka buram ka joblay. Anang nyet siya bakam jelu syok. Amen. Keksiar ke keren ro ika buram ke jong blai. Ban ke buram ke jong blai ka don how Jesus Christ. Haleluya. Bangan yes you bakam jeli okay. But Bible ro ong kini kentin hakli jong ka met hakli jong ka met pedeng jong ka ni ding pending syarak. De ban don ke syarak. Bat kani ke syarak ka de ban pai syaka mi jong ka mana. Pai bahangan penipi kini po. Hakli jong ni ka ding uni pedeng jong ni uding penyeng syarak siar de bandon ke syarak ban ka ni ka syarak ka de ban pai direct bai sya kami ka badon ke mana. Amen. Bananta syusyo ke Bible ko ong ba na arliang kemun nagaway ka liang de bandon lightly kitnan nagaway pat ka liang lightly kitnan. Ba hajrong jong kini kitnan ondon kini ki so silang man ba ondon ro ki sentiu ki bala osrong ke jing osrong kan don ki sentiu kin don but kini ki syarak ro ki hap man lagi tudo jong kini ki ding kitnan ha tudo jong kini kitnan dei bandon ki syarak bat kini ki syarak ki dei ban pai sya kini ki syarak ka badon hapade. Hallelujah. Praise the Lord. Ya roh you try. Ya roh you try ka jing jelu jong ka ting ka jong lay. Ya ka jing mut ka jelu ka banlong ka jing ku ya ka kom syakri jongi. Ublay kwa ban peni ka ni ka dur namar ba kanang bangintip ya ka kom syakri blay ka ba pediang hun hakma jong pitip sisin bala pediang hun do try. Sisin ba pediang hun do blay. Haga tabernacle shake one ka shake na
glory. Ni kuat ya taking. Bahkan ni burong bakraw jong boleh kan one year ban yeng. Habang itip ya girukom syekri pediang hun hakamat ke jong boleh. Ya roh try. Bandai tang kataru ngan ong ye pi kan ke por. Hakini ki barok kini ki telai. Ki bedon nang ke syarak. Ki haban pur barok sini. Ban kejit jika peniang nang ne. Bat barok ki haban penyesok. Hau ni pedeng. Jong ni ding peniang syarak. Lalu ki penyesok tagamot ki laduk peniang. Amen. Utelar ulong lana ne kata daw kan ke por. Barok ke jing me ding. Barok ke jing me ding jong kini ki wepat ki syarak nganoi pi kadai ka sos na peniang. Kabagi kijit na uniu pedeng. Anang pi uniu pedeng jong ka syarak ka keren yo jisu. Ha ka jing shikri blay jong i usentar jong ka jing shikri blay jong i ndai ka kerteng niam ndai ka kerteng kunhon ndai ka kerteng breu ndai ka kerteng jong no anai usentar jong ka jing shikri jong i deu jisu. Hallelujah. Amen. Nakata daw nga kuaban kren ni pigi worship team nga kuaban kren ni pigi brigu jongoblay pihapan sio tho bhaya kane nai kwa burong usentar jonga jingsikri jongi ude ujisu. Nakata daw Kae ba pipin kre, lada pi yo kano ko program haka jim ka jong pi, lada ka barit ka ba crowd ro, anai pang kre haka takor kom habang ayeng usentar jong ka jingsikri jonga Dei ujisu. Hallelujah. Nadao aingo yo try. Nagabantagan ni ka jingkay kabajilyo. Pitim yagan ni ka durjong ni ka syarak. Baro lakod ika hagkitin Hebrew menorah. Yaga durjong ka syarak baro lakod ika menorah. Kabalat Shna kabala tao tang nagaway kagsir kabahe kabala shot tali. To snap nga nang ipigin po. Habang bulay uang dagagsir but ganika kagsir haban shot tali haban tao ganika syarak. Kapapani ya baro kini kijing strong baro David na kajuk kagsir baro uang haban shot tali ka. Kapan kan mau yang ini kitab Isaiah kalau nak kebesan pulai. Ke kitab Isaiah kalau nak kebesan pulai. Ke tinggal jong oblay ka ongi kini kentin. Tangan pulai ka kumbakalong. Kenang ba pinyo ya ka dur. Ke tinggal jong utray ka ong kumde. Uwe uban ngai ya ka jingpan mlajongi. Bat hano la pen pau ka sang kiti jong utray. Na ba umino na ka kama jong ukum ujing tung badang lung. Bat kum ujing tung tit na ka dereng kiang. Don dur lem ne jing itenan. Te habang iyo. Don ka jing bahabreu. Bangin i bahayo. Ulong balik ibeng bal kentai di gebreu ubreu ke jing siosi ubatip ya ke jing kuslai ban ukum ubaki breu ki juburi ya lagi kemat na le ibeng te msyam la nyau ya singapa hakapor ka ba shok tondur be iten bijang ke jing itenat haban pet ya kata keksian Haban show, haban tit, haban pelut por bah. Handa do haban midur kita kejengok strong, ban kita kidur jong kesentiu, kidur jong kisyarak. Haban perwandur bah, haban da pelut por bah. Ban show ya kali keksiar. Kekeren siapang kejeng syak, kejong uji sukres. Si sen pet kejeng syak jong uji sukres. Idan buram, barok kalong ka bajijak buram. Hakamat jong ka pertai. Hanrai ka don ka eke ba crown shelundet. Namarkan wanra ya ka buram. Hallelujah. Amen. Nagata daw nga ko aban pi uba klempap la pelong pop ya ka ban penyo ingi ka hok bat kata ka hok kadai ka buram go jong blai haga jinjongi. Hadu ka tau blai le. Hadu kata bo Jesus Christ le neka benta ka jim jongi ngila do ika buram haga keper eden lamba jong parat jongi adam bat kamera jongi ka il do ika buram neka jing hab jong ubreu neka pop hanai penban adam baar uluwan ban sheban ban rung shiga keper get semene bat nang tala yalam ula syo ula sempat ban wan ra byang ika buram
Nega tadau ko siar ka kran sepang ka buram. Tungin ay ngo yo blay naman ta ka ni ka buram ko jong tulay. Hallelujah. Hallelujah. But ang kababal hakli jong gamet pedeng jong kading penying serang. Day bandon ka syarak kabapai siya kamit jong kamana. Jesus Kristus ang ngangalong jing siya jong kapartay. Utabo wan buot na din jong unom yat hagabado. Hanray unyo ya ka jing siya ka jing Hallelujah. Kani ka syarak kabapling ka kren yo Jesus. Nangalong jing siya jong kapartay. Utabo wan buot na din jong lalu yat hagabado bro. Hanray unyo ka jing siya jong ka jing Praise the Lord na banta jong ka nagakitin. Amen. Nriu tali kitnan, lai tali nagsi galyang gadyang, but lai tali na liang gamon. Kinikin riu tali kitnan, pikan mau ni kanikin riu, nimar riu, kran nagabanta ubriu. Haga sngi gaban riu, utblay ulatau, yo briu. Amen. But kanika kran nagabanta jong. But ngikum ki briu, kibala IT show pray. Kajing jongi, kalem de penisa, hau ni umat pedeng. Yang penis serak, long le na kajing jongi. Amen. Hallelujah. Nang tadau ngaku apa nang ipi kani kapol, kini riu teli kitnan, ki kren ni kajing ka jonga ka jong pi. Pikan mau ni ema ka gospel ka jong yonis kalong ka bakasan ka dekot ka basan ka baong yi kini kenten. Utai ba yai ne hanga. Ubayay ne hanga. But shusho ang ubayay ne hanga but to awong ikinikite. To yay ne hanga but mga hapite. Yo kani ka durjong ka syarak. To yay ne hanga but mga hapi. Katakalong ka jingkot ka jong ublay yang pa depi. Hindi siya jingay na kani upreng jong kani ka syarak. Hang ya hapan siyo to ya ka dur jong ni ko ka jik pani ka jong blay ka ni ka dur ka long ba ubriu umlaban le le dong yai ne how blay lem don ka jik sulok ka bay jen ka balong close but ublay namar ba ublay wong to yai ne hanga bat manga hapi haga ka basan wong kalem manga pinam la ban le la de pimut ban teng shine lo hanrei kalem manga pinam la ban le Praise the Lord. Kajiliu. Hiyo ajingmon. Hiyo ajinggerku. Hallelujah. Nagata daw gani ka por. Kikon ka jong try. Baro kitnan. Lapani so ha ka padeng jong ka ding penying serak. What jngai pi no Chris. Ha ka jing ka jong pi. What jngai pi la don la pleng jong pi la jngai nagani now new ding penying serak hapleng ngakwa pi la don la pleng jong pi la jngai no Chris ka jigim jong pi ka tanat jong pi kan long le no nagata daw don kam palan bandon ka jing so bad o Chris but shushu la pin nyau yigini ki serak barok ki don ka no kentup yiga to ka bahapleng nyau Haga ski ka ba niyaw? Ula siyang tight blay. Niyaw day numbar jong blay. Amen. Lalong complete. Kajing tao ka ba lalong complete? Kani ka duro ka lalong complete. Hagmat jong blay. Praise the Lord. Neta daw, kajing im ka jong pika long complete. Ladang nga, bat ping yeso. Kagadur jong ka syarakte. Hapan perkat malagasngi. Hapan puson malagasngi ka jim ka jongi. Ndey banjingay. No Chris. Hallelujah. But siyo tanat siyo. Nanong yipi ka niya po. Kini ki syarak. Kini ki syarak te. Kinru tuli ki syarak. Lai tuli na ka liang kamon. Lai tuli na liang gadyang. Kini ki baro. Nru tuli ki syarak. Kipai. Siya kani ka syarak kabadon hapadeng. Kani ka syarak kapadeng kaday Chris. Kajim ka jong pi walay le estan mapi. Amen. Hallelujah. Kabamun kajing kwa ka jong blay kaday hakajing sikri blay jongi ngihabat bet ban pai show Jesus. Amen.
Habet ban ai buram kani tok kani kadai ka gejikren jong kani ka dur kadai bangi kum ka syarak habangi teng shine wala ding yo jing shai ro hanrai ken mau kani ka por ni habet ban fokus show Chris ban ai buram show Chris. Lada pilih kano bentah ka jing shikri blai jong pi teng shine na bentah jong Chris ki bri yo jing ka khu ki wan se ka jing panem ken mau ka syarak jong ka jing jong pi ken mau baka pai bet show Jesus. David ban ai buram show Jesus. Ngin ai ka jing tau ti ka ba jam show try. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Naga daw ai ngo yo blai bagan ki syarak ki meding dei naga daw jong ko umpanyang. Kelem ko umpanyang ka syarak kalong lanai. Nalaw don kampalat ye ko umpanyang haga syarak. Ko umpanyang ka kren ye umunsimo ko jong blai. Lada ka jing shikri blai jongi. Kelem umunsimo ko jong blai. Alang pi ngenam la banteng shine. Ndon ka jing penpau haga jing ko jongi. Ngidon kampalat ia umunsim. Ka umpanyang ka long ka badon kam. Nadaw ngi haban yit yaladi. Hatu ngi yo ni emban kejit ye gari ka umpanyang. Hallelujah. Ka jingim jongi ka terkong ne ka jingim jongi ka long kumno ngi yo ni emban kejit ia kani ko umpanyang. Namala dengan yo ban kejit ia kani ko umpanyang. Lembag jong Jesus Christ bat kani ka bor jong mensim bo khoi. Lembag jong Jesus Christ dengan yo ban kejit aka jing sikri nganam laban teng shine. Nadaw haban penyeso haban kejit malaga por haga jing duai haga jing IT jongi hakmat ke jong utrai haga kam jong ke jing lebha namarkat ba pidang lebha kata pidang yo ban kejit ndon ke jing umusim khoi unum trei bat ubri ubam lebha. Lalu pikwa ban teng shine ba haga ni ke flame jong pikan teng kan me bha lebha haga kam jong ke jing shikri. Namar umusim khoi jong blai ukum sil tenat ban lebha. Amen. Hallelujah. Nada dah ni kapor ki kun ki jong try. Check ingin yit haga ni kapor. Lagi syarak ki jongi ki kijini em ya gani ka umpnyang naga pedeng jong gani ka ding penyeng syarak. Hallelujah. Ngihaban kali. Haga jim jongi ka bamangkas ngi. Bat mentaro kat ba bidang syong. Na epi kijit ye ka umpnyang haga jing shikri blai jong pi. Na epi kijit ban yo ka jing shai. Na ngi kijin bangin la ban shairo shigiway. But epi sno yalde malagas ngi. Kat no people lut por ban sno how Chris. Bon gi pa lut por ban kijit na way pan. Hanrengan ong ipi lalapin kijin nagi egi jong ka partai. Ka syarak jong pi kan sarang. Don jingma yo tulai ro. Namaru tulai haga syarak Ukraine ye ga jingai. Ula ban mi tedem. Unum pen mi ye ga dinga ba itenan. Amen. Kan long ka jingwid. Naga daw ladapi ai jing shikri daga ba kijit naga ka kijit naga umpnyang jong ka partai an pen mi tedem yo tulai jong ka jing shikri blai jong pi. Kapan mensau kapan sniudur ya ka fe jong. Amen. Naga daw ki kun ki jong blai. Ngam kwa ba kan long le na ka jing wan jing seng jong imal ka po. Na mar ka ba wan jing seng ka ba yo singa ka ting ki jong try kapan jong yo nu tulai jong ka jing jong. Kabayo singa ka ting jong try ka aingi ka jingai ka balong real hakmak ka jong try. Amen. Nagadala ko nga po ki ko jong try bihababan kali na aingi jit yiko umpanyang. Namarngi habha yagaban sumar laga syarak bangin yo bang tingshine nagabanta ka buram ka jong try. Amen. Lani ka ka ba penpep yagi ban kejit yagani ka umpanyang ka jong blay. Ngihaban kali gani. Kaya ka daw, kaya ka reason. Kaba pelong ya ka jing shikri blay. Hakaleng ki jaka ban pep ban kejit. Ya gani ka umpanyang. Kita don ka way ka daw ka ba kraw. Bat ka ba ni ka daw ka day ka ba kta ya ka riga jay benru yiki kam jong ka jing shikri bat ika balang ka bobot. Bat ka ta ka day ka jing pensnya bahabriu. Ngam kwa ban kejit de ka ba pensnya bahabriu. Nakita ka ba nga pensnya bah. Ngam kwa ban kejit henry kamain jong alakum no kumnuro ngandai ban yo ya kani ka dur jong kani ka ding penyeng syarak siar kabableu hikai badai ban kejit pe no mlele le sa marwero mlele amen
Neta daw, mlaylay la nagi wegi kentay lo, ngam day ban jid ban pensia bahabriu. Ledang ada jid ban pensia bahabriu, ngam pat day syukri jong Chris ong absopo. Neta daw, kabasniu, kalong ba kapartay, mentah ka syukri blay, ka jid ban pensia bahabriu. Balay ki kubor, ki balakren na ka pulpit, hagi ni ski, ndonjing shy, namar ki program day ki program ba pensia bahabriu. Kabasniu. Nadaw kung gijong blay ni habha ban perkan. Kung gijong trado nga kwa ban ang ipigin po. Kaya ka ba pan PBP ba pinsno aw ni uding penying syarak belong Chris. Kaya ba pan PBP ka tenat jongi ban penyeso. Kadai ka ba jing bom ya sya jongi. Ladon na preng jong pi kaya ka ba pi duai pi ang not ha ka jing jong pi. What I like ye ka mensimamankan pen artatini pi. Namar ki jing jubab ki jong blai galai gadon hagi lai benta. Yes, no, wait. Lada ublay jubab pi yes, I ngo ublay. Lada ublay jubab pi wait, pi haban yasha. Haban don yo so jong ka jing yasha. Lada ublay uong no, pi haban pediang. Namar utau galat ka ba kamba shu pi. Nabenta ka fisher ka jong pi. Kajing bom la jong iban yasha. Kajing bom don yo so jong musim jong kajing yasha. Anong ipi kapelong ingi bangin jingai. No Chris. Na tadaw ka ni kapo tongin yin. Kadol sibon girizan mapipipipi. Amen. Kay kajing pi man lagasngi. Na tadaw pi day ban yit kadba dang yo igani kajing kai yit yelde. Try, ladon kono ka ba pentut inga ka ba pungwit nga ka ba penjingaya nga. Ya ka ban yo so bat me bandon ka jing selok mentagas ngingan kala ka ba mo try. Leng ladang yo ban don hami try nganam la ban tengsyai kan pensniudur. Pi ka babel ka ong hakin giding penying syarak, hakin giding penying syarak, hakin tenat barok dai bandon ka jing shrong kisentiu, shrong kisentiu. Tapi kadang kajing shrong kini kidur keba itenan anang ta kisti keba itenan nganong ipi kan kepon kat pa pidang yai ne bado trai katanang penwandur kajing pi on yo i kadur babri kajong Chris ha kajing kajong pi hau mit kan time cenderang into sing srong i handai kadur babri kajong Chris haleluya ang bangang yero trai oh ne daw tang la da pi yai ne an strong an penwandur ya ka jing sikri blai jongi ya ka jingim ka jongi na daw ni de ban yai ne ka sorry baba kan hun jing lap ngin yai ne ha ka calling ka jong trai ngin am pen bakla na ka calling ka jong trai na mana ngi pen bakla ngi pen sniudur ya ka syarat lo strong ngi na ka benta bangin don ba ka ministry ban long ba ka jingkur khush ki we ngin am pen bakla ya ta dei ka jing penwandur ka jong trai ban hang ta ngin yai ne kapapela yang ibangin ngindon swa bangan penkut an penkut ko penkut no mo kapapelong yang ibangin ne how Chris kadai tangkawai galanti kajing e haleluya to yai ne hanga bat mangapi ujis Chris wan sikani ka percaya arjas nem tamen swa ukwate bamangi hau muuhangi ya kata kwa babaro kaman sim kadi ke jong te ke jong soitan ban pelimi ka si ke jim gop sikut kadi ke jong na kata daw uwante babaro kaman sim kan yo ban penyeso amen bagin yo jingim hadok kata plan blay na bau blay le kata ka pertekat bau IT no elo khon bal kamar ro bangai hu un yo ke jingim bop sikut kan payu kon ban penrem mi ka partai na daw nga ko ban pi wala nang ibaklaro ko ban penrem once ban yo so amen pinyo ay ka jingim hanay sa jingay na pinum yo ay ka jingim na daw one ban peniso one ban don ka jingim sulok ale ban nga tugin isa nialem na dagi pop ki jong pi ki saw hayang ngan peligi kat kayor na dagi sabto ngan peligi kat kanyo lang bran
Wan hanga pi ba ro ba thai ban ke ba khia ke jingkin. Wan pen so nei tang namar bangi thai bangi khia ke jingkin te shong shikendong. Hanai wan se ban pen so. Bar ka wa ban oi pi ke wa. Don tang ke we gelenti ke bala. Ka ba pelong yangi ki khong ki jong blai bangin sno bak. How try. Bar ka ta ke dei ke jingin. Ule shwa mu ui. Tongin yo ya ke ni ke dur ha ke ni ke por. Ba namar ba ule yangi. Ngiru ngidai ban ejo. Ban habang ejo. Kapelong yang ban pulih Bible. Kapelong yang ban ngandem kosiu. Kapelong yang ban ong abaku pa malagapor. Ban dua ya kamu kejong tuai. Ban IT kapelong ban yam ban perkat ya kejing syak kejong tuai. Kadon kejing selok kat pangidang don kejing selok kat tangidang lapan kejit. Amen. Nang dah orang ni kapor ki kong ki jong tuan pi habha ban sio tho namar ka ega ba pelong ye ki briu ban sno hagani hau kris ka de ga jinge ban ka ega ba pelong ye ki ro ban jingai de ga jing bam nang jong ki ban nan pen kun nang dah orang ni kapor ki kong ki jong tuan singa ba ka jing bam jong house name arhajan riu ngi ya ngi pai do no arjar new arjar pra arjar khandai arjar sipel arjar khatwe arjar khat ngi dang ngam kren tang na banta jong piang le hanrai ki barok ki ba yo ga ni ka video ro nga kren na ka banta jong pi check yit yelodi kadang ka jingi ka banung kong hag snem ke bameng shua hanrai hagi ni ka sngi ka dang don ke jingi ka banung kong yo Chris blay ong yiganig kentin. Nagbanta ka way ka balang hagi kitab jing pen pao kalong ka baar ka khot ka ban kong ter. Uong nga yero iga jingle jong pa. Yiganig balang episos. Uong nga yero iga jingle jong pa. Pala le minot, pala yaisha, pala bishar yigita giba wan ban yalap. Pala le ka ba bhatam hanrai bahat pleng jong kini ki ege baro ka ba pala ngadon tang ka way ka ba persyai pa. But kata ka day pala yiga jing ka ban kong. Nadaw ba pala iya ka jingay ka ba ng kong ngan pen kan riano iya ka ding pen yung syarak uong blay ngan pen kan riano iya ka ding pen yung syarak sisin bala pen kan ria iya ka ding pen yung syarak katanat kalong lena kisyarak kilong lena kiksay kilong lena nyosyo ban kejit na ko umpniang kajong blay umun sim bakoy nagadaw don jing maya ka balang don jing maya ka jing sikri blay jongi don jing maya ka jingim ka jongi lada pen kan riak no ya ka ding pen yeng syarak ka ba hapleng don jing ma ublay ong to kala ka ba mod uong ka balang ebesos nagadaw ka de ka jing hikay na ka banta jongi ngam kwa ban sya pen kan riak ka ni ka ding pen yeng syarak ngakwa ba kan yeng bay ban yo so nagadaw hapan kalaga bamod lemba jong ka ni ka jingkay ngakot yang ngaya pi haga ni ka po tungin kalaga bamod wan biang yad biang siya kataka lenti kaba pi shem ng kong yo Chris kumno ka jingim ka jong pi kaba kumno ka jing pulut por jong pi ban puli ka ting ka jong blay ban yam hakama ka jong blay ban duay ban ay ka por ngakwa ba pi wan biang siya kataka banta wan biang siya kataka banta nagadaw what ipi ya ka jigit ka ban kong yo blay ngasyo yaladi kat bangadang yat kat tangadang I love you yo Jesus nagadaw ipi ngam syo kwa syo ban ying nakabapuli ba msyo kwa syo ban ying nakaban syong ha ban ublay ha ka borjong msyo makoy ha ka present ka jong na marbalay ba ite ngadang wa khot yiga jing seng barok kawe kala de yangi na it yigi ege jong ka perthai na it yiga tu mobile jong pi na it yigi ege na kwan pi ki shulong le na ki shuk tai ka po jong pi ya kum ke bastan om kum ke bam stan na ka basu spa ka po ai ka po ka jong pi ban ai ka jing it na mar bo le it shwai pi it yo place it na da ga ni ka po na kwai pi pin ka lag bo mon people lot por shway Chajingai no Chris na marba pi. จะตาอย่าบันประคัดบ่า
Kana mentoy. Lele pim I chwa lem snot chwa yeldi how Chris. Ki stang chwa nang ni. Lele feel nang ni. Lele nga ko mukpanga feel nang ni. Kalong le na egi ko. Amen. Ngana pi kiksam la, lele pi feel nang ni. Kalong le na egi family jong pi la chali Jesus. Nada daw kasyong hang ni ken. Haga jing nang jong pi. Ban penyes so how Chris. Kala mga pinabla le ay. Kodi ko worship team pinwan sinis kuman. Dan na pleng jong pi ngani ko por. Kat ba bidang sya skor ga ting ga jong blai. Ka hit palat ya ka do no jong pi. Bisiang tho kumba la kren ba unong kren ya pi. Dengan ong ya pi ndai mga dai blai. Kumba ka syat ong malaga por na mar ba piyeng hakmat jong ga yit kmi. Blai pen I ya pi. Ka ai ga ba pi den kamban pen ba. Ublay peni, ndai bau penrem, klem penrem ung ublay. Ublay bedap dengan jingi, mbak jangan dengan kubur ublay kuat yang ini. Sejengai nu, nginam tengcai. Sejengai nu ngindo ban kejit, ya gani ke umpenyang ngindo, ya gani ke umpenyang. Sejengai nu, kaji sekali ublay jangi kalong tangkat dem sudah. Ikong gejong try. What it no? Ya kata gejing it banengkong. Gejing le bahang gejong piap. Apa gejing cikriban pensinya bahaya mulai. Dan le pleng jong pipi la kading. Haleluya. Kading jong gejing it yo mulai. Naga syarak jong pi galalim no. Mentagas ngingan duai kan mebiang ublay jongi de ublay bala ban penyopan kami lanti kata ilai pachi yang pinduai pindiok iga donut jong ke jingkemen pinbang biang ban puli ke ketiga jong prai pinbang biang iga ban islo andong ke jing selo ban ublay haga jing ke banengkong ngi ro ndai tang naga bentayal de rangi iki wero laban dai gani gading kala lipno ana syarak jongpi iklam isnai syo iklam yam iklam dua na bantagi wai magwa balong ipi gani por do le si ga jim jongi kala jangai no play bani so biang si bani so biang si sin tangin yeng lang par hallelujah Jesus. Porgam syasyo ia bangan duai aga jing syang aku ban khot sya khamat ban duai ne ka banta jompi andai ka porgam syasyo wala ka taro ngaku ye pi ba pinjit hi ba pi kadai ka time ka por ba pinjit ne ta gasi ba pin ya so ne em ba Chris pin priang ni em ye ga ni ka ti ka jom kau gejong terakhir ni kapor. Nai shim sting nai lest, nai on la shai la jis. Don jing mai gejing lest sting. Asyo abangan duan. Kisan ngur kita isati ki babi. Kadao baga syarak jong ki kalip. Day nagadao jong gejing lest. Hagejing penkre. Kikon gejong oblay ka ni kapor. Kajing wanasin kajong Jesus Christ kalajen. Nganong ipi ladang shim sting ban penkre don jing mai ka syarak ka jing kajong ki kon ke jong trai ka ni kapor nganong ipi habagi ni kisan ngut ki babi habagi wan bantit i ka jing kang ki ong play yang i ndon syu ba play si sin balak kang lakang kay ka bang ako ba ipi ka ni kapor ka syarak ka balip
Kam don bentah hagi ma ke jong blai. Ka syara ka baklem mum pniam. Kam don bentah kam yo bentah hagi ma ke jong blai. Asyam ma jing je jong pi ke po. Tungin duai ngon try. Ya Rabbi ngabangan penkrek malaga singan im ngandol kata kecing ke benengkong ya mi ko try. Penyok biang hanga try ngan ip yang ngan syakri be ngan le bahagi ka. Hallelujah, hallelujah. Kap ngip, hallelujah, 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 hallelujah. Ngam khot se kema an rengal skwa ban ra ye bi ba bin ra ti le de na bleng chompi ki ba kwa de shisha ban yo biang se ji se ye kata ka ji ka ban ko ra ye ki tim chompi ra ki tim chompi oi drive go ye bi e yo bleng su pani bi ke ba kra ha ji kmat ke ba kan jam sim chompi ha ka ji shai jo un pani bi ga man ga jo ban na ka ni ga jaka pila ban ma pila ban i wan i knong shon na yo yo blai na man ta ka ga ji shai jo grace oh halang ga ji ga jo Pilong ki bagono ra kama ga jo blai ki kmat ba ga jam sim chompi ki nom long le no ei Maban buri ya ka sarang hapan tin shai ya ka mino na ka ching malen ka ba stiu na kwai bi ino ka no ka ba bin ngai bi na Chris men ta ka skipi aban shim ka rai ban on kalaban kendo no ye ke baro tak ban yo ban penyo so ban Chris na ma don ching ma toy ya ka ching ka jongi o ki ko chong lai to ki duai ke bo duai hoi Try as my don't try. Try it up with the young walk of a cloud, you make a play to my long like it, you can think of a coach of a cantanga to me. Try me to believe and you can do chocolate and shut up. I tried you to get a silver yummy. Try my little play of her. Take it to Marga to me. Try me to shine your along in it now. Nagaman Daman for your honey. Yakapurong to try. Lovely that I go in it. Let's show the private share. Let's show the private. Jayo to magkondor Joko Bling Bat Joko Kendel Bat la shoyu la balweno At Jom Joko Dipla Bat Benyo Hangi Yaka Purong Yaka Bagin Yo Bat Tenshan Trying a snow Ini ka nika Chimhaka Jome Trying a snow Woko Try long like a thing Take a Makoto Magatanga Jome Trying a one Haka Jome Manuai Never Taki Kogi Jome Maro Never Taka Chisegi Maro Moe Rami Kwai Yiki Bagin Tenshan Never Taki Mabon Never Taka Patei Maro Moe Never to shy to travel yang bagi yo nabe. Try ka bagi jin nego priang to try to save us boy. Try ka na try to yang ni nam kret. Nego ban ai buram ni. Abagi tin shy to try. Apre ja haba ka salat to ki ka beding. Ni nam kret ban ai ka buram shabe ko try. Ni lo sentar jaka tu shikri jogi. Oble ja to kuma me ko try ni ko kelman. Ko kuma me ko try lagi beri ko jobe. Lomba kitti ko tengo ko ko ba kana ni jobe ko try. Oh Jesus, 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 Jesus. Penkeladu lagi kau di dalam lebai. Penkeladu lagi jing segera belai jongi. Yang jing siau thô jongi. Yang jing siam panggal jongi. Penkeladu lagi try yangi. Nado kli ado try jan. Try pada ikan tu bhab lagi jongi. Haga jing lagi jongi kau try. Yang rapi bagi nyai ne man me kau belai jongi. Hagi paul baro. Haga jing sai kau jongi penpau ye kemari. Oh, ngidang no ne go try. Ablay jong ngin la ban im khalam go jing sha go jome. Ngin am la go try. Ngin yap khalam go jing sha go jome. Go jing long man sim jong ikan yang. Go jing sikri kan yang. Try ngad wai na man ta ga balang. Na man ta ki balang ki ministry kale. Go pa be jong i don kam de sha go jing sha go jome. Ban job i ke man sim go. Hablay jong go jing dom go try ga riba ga jeme. Ba ka jing dom ga haban ken ria. Try no ego travel jadi ko bicho makin ya ya galanti jo ko chushan oh like kinti ko thank you jo umun sim ko jo blay umun sim jo ko jing pen pao umun sim jo ko jing pen kin mau yiki ege bo Chris wow ki bo Chris wi kai udon ban nge Blain ai bori pi kumba ai bori Moses. Un ai bori pi ba pinkin mau ikan ikan cikai.
Baka future jong pi kalaway ke jong pi kanong long le no ai. Bat kanam kutang hagaba pin ken mau kan rei unyarap ro ia pi ya be pin ko ngo ya ka. Bat unyarap ro ia pi ya ga ba pin le. Kanang bagan scam haga jing jong pi. On pen keladuri pi haga jing shai. Jong ga jing kai ga kti ke jong lai. Haga jing shai ga jong Chris. Haga jing pen pau ke ke bari nega ket ga jing snai ga jong trai. Kat kani ga jing ker kho ga bangele yo. Hidon ga daw ga bakraw ban ai ngu yo play. Ban syakri bahayu. Ban yak syaka bakam seliu. Ban iyu duduk berdonut baru. Ban yaine banu. Bagai syarak jong